niam ka jinglai kepada kasna mukon lang berat kadai ke jing temu ublai man pendem da kasna mukon jong u Yesus Kristus. Kita kibadan ya ke jingka jong kasna muko jong mukon lang berat hak da kapor bagi rakie hak da miet ko ublai wan man syoyap. Kilat no nak da jing yap. Yang apa pi kan mau laka latap da kasna muko jong Yesus Kristus. Bagi bor jong ke jingyap ibor jong setan ibor jong ke jindum kenem la banele namar Kris wiada nam taga jingim ko jong apa jong pi jingele persya ko jong paro ko pen mau ya ka jinglong menti jong ka donut jong ngiru kumjo dai paro gele sele persya la tip te ulai i ko bor jong le gele sele persya ulong menti hado kata dan ha ka jing ko jong ngiru ke bang ilong menti dan kibri ke belong menti hado ta de ki ka no ke kam jong le ro kem pha jong le ki pha jong le tang sipor dai tang sipor ki la ing bagi la khe ki la yang ki la sakri handai tang sipor tang katugan ni por ki la ja ki la ke ja biang dai kata ka de ke jinglong stubborn jo ka donut jongi kata ka de ke jinglong bom songu ko jongi kata ka de ke jinglong u pharo ru dan kata ka jinglong menti jo ka donut ko jongu ko maja ho Moses bau aran nila man ong ba galong ka bala ban job iki bor jong jingdum da ka bor jong play kata ka de ke jing sisha dai nila ban job ya ka bor jang ka jingdom na ka bor ka jong blai tang da kasna mo jong kuan lang berat kala pelaj em ni ki kon Israel na ka jingyap kum taru tang da kasna bu Jesus ngen yo em ki kon Israel ki long marau sisien ha ka Egypt manga ban ma pi sisien ngelalong ki marau ka pop mentah how Christ yangi wala pelaj lot jinglong marau jing kon Israel ha ka Egypt kadai kadur kadar jong ka jinglong marau jong Gibril ha ka pop Andai habau blai pulawan man pelajam yang apa depi ngimlong syuk kimrau jong kapop ngilong kimrau jong Kris ngimlong syuk ki sakri ya kapop sakri yo syaitan rengi sakri yo blai ba em bat mentang sakri u da ka jing lai lot kemau ka jing dai pre ngukun rat bat umrau ka dai ka jing dai ka ba nju khamyo mensua haka jing haka por jong ka jing long mrau dai ukun rat udai bos kumno ke umrau la belong dan je dai bat ukun rat dai haka jing ikai jong ka bible ka long ba ukres udai ukun rat jong apa jong pi ngi don ka jing dai bala namar balai ula pelai duit yang apa de pi bal ngi don ka jing dai ka bajan namar ta ka dau ka jing sakri kristan ka jing sakri ka jongi kum ke banget ka dai ka jing sakri da ka jing lai duit ka dai ka jing sakri da ka mon ka balai duit ada be no orang entre namar bang lai ukun rat dai namar lapin tulat menuru lapin do mersi menuru lapin thot menuru thot ka ai ke ro ke jim ko jongi ngem kwa ban kenran dia namar bagi ie jo kenrat dai tau dai marau balan duit kata dari konteks kata dari bawa supol uang ide ki marau ke jong Kris dai lapin deng cok skor ngi namar ban itu bagi dai ke jong Kris la shon sha bingi do musim ko namar ngi dai om syuk ki marau jong kapop om syuk ki marau jong witan lagi marau ke jong Kris kata ka jingmut ka ba ngi kwa ban sakri u ngem kwa ban phet na u kata ka dai ka bangi mangau phiru gidan kamot sutu nama kata ki kunse klami na kari Egypt ado kan kasi ki yo ban mi no baken lek sakari kanan mau mangau ban phiru ngi don ha kan ka lenti ban poi sakari kanan kilami ken poi nem poi ngem tip mangau phiru boleh ulah jet ni ha ban poi sakata ka thong wat arabien ba pen poi nem poi dai pen poi la pidan ka jing sania ba hau blai mentah kidang syumi kidang ya lenti mangau pi dengan dan tah lenti ra pitau dia ke jolong kristan ji dai jong pi baru blai idan hak lenti belai sebenang dai hak lenti ke belai sebenang wat kenran den wat manthaj dai yai be sakata gadak sakata gadong ado ba pendayo dai wat pai den no dai wat ongan pet na steng ti bang lathaj ngam dan air syuk ngam dan hawa syuk dai dan syuk ai jingkemen dan syuk batap keti ngi dan syuk bayro ngi wat long kum ta handai pet sakatong pen poi bet sakata katong wat du jingkemen wat ong ba ngamla dai na piong ngamla ka bagi persang da ka bor jong pi piong ngala apat ke mau ngala ban le ki boro hau tau ba pen sai bor yangi bolong musim ko jong blai bai bor ha jim jing iman ti to blai kurku ni ko por na tin ko jongu ai ba ngin yai ne hak ka jingkot jong blai ban poi sakatong sakata ka ri bo blai kular yang apa depi kari
kanan kahima ki beneng ngabulai lokular ning bau kun jung Jesus Christ nam ta kaburam jumlai ulai kurku yang ibar orang amen